Jingialehkai semi-final kaba nyngkong jaga Lympung Super Division League Football Tournament arhajar arphulai jaga PDSA Mairang kabala long mynta ka sngi ka arphulai tarik naiwieng hapdeng ka Seven United SSCC pyrshah ya ka Mawphanaiñ SSCC hapoh madan Mawlum ka Jingiakhun ban Rung syaka final kada long shisha kaba itynnad hakaba ka Jingialehkai hapoh madan kala kutno da kaba iakhaid mar arkol. Hynrei hakaba poi syaka Jingiakhun tiebreaker ka Seven United kala long ka nongjop but kala ban Pynliem ka Mawphanaiñ da sankol lalai hakaba kala yo Syndon ban Rung syaka final hakani ka Lympung. Watla ka Mawphanaiñ kala rem menta ka sngi Hynrei kadang don kalat bakan yo iakhaid biang sa shisien haka arphra tarik jong ni ubenai hapdeng ka kunhun ka ban job haka second semi final lakalong Lumsohkhlur SCSC lani ka Nongthyllep SSCO ki ban Jingiakhun la arpsan tarik kata haka sing sajan jong katayo.
Có Sam. Yeah. Let's start, sir.